Mentau benai nailor ubadai ubenai barai dak sarkar kami ban pen sngo thu ke jing kodor ki jing bam bagi ong protein rich food ki ba ai jing mentoi na ka benda jing ko jing khia jong ki long kami ki ken thei ba armat pat ki samla ken thei ki ba dang khi samla ya ka balak tip kum ka National Nutritional Week ni ka Rashtriya Poshan Ma halor ka ni ka phang ka NSS unit jong St Anthony's College Shillong haringkat ka jing trei lang bat ka Rotary Club Shillong Heritage ka khat prathrik nai lur arja apway kala laj ban sami ki jing bam protein ki blanket ki jan bat ki we ki tiar don kam chakinong song snong jong snong Mawthei Rihoi district ya ka ni program penya do president ka Rotary Club Shillong Heritage uba Gideon Harmau Plang haringkat ka jing don lang uke modani usong kunor ka community service Miss Cathy Saiborn buat sesempang inyota ki belong program officer ke NSS unit jong St Anthony's College ki volunteer ke NSS unit buat ki wepat ki dekat jong ke club. Habakran kumukong san hakani ke program US das u president ke club ula ban halor ke phang jong kani ke program ke belong ke jingdon kam ban penpiang ke rukom bam batei na ke benda ki long kemi ki pedang aidot khulung ki long kemi ki pedang armet bat ki khana kan thei ki pedang khi samla. Hadian gajing kran ju ula don gajing sam ki marbam ki jan bat ki tiar don kam shakinong song snong kamau thei lapun ko di kane program da gajing ai khuplei urang ba snong ringkar bat ka snong barok away ya gajing kloi ban no senyang jong ka college NSS unit bat ka Rotary Club da gajing kular bakin nang ai gajing trei lang hagiwei pat ki program ki ban penlong ha kani ka snong ai kuble ye Miss Cathy iba lai pu yang i sapang kane ka program but niru naka club jongi ke Rotary Club Shillong Heritage nila kloi ban ya snok ti lang ban pin long ya kane ka program kumbala julong manus nem uneu benai nailur udeu benai bala raida ka sarkar me ban pin sap yang ya ka jing su thu sapang ka jing don kam ban bam ya ki jai jing bam bat te ya ka met kane ka wanra ya ka jing kwet jing kia kane ka jing kentup ya kita ki jing bam ki ba ki ong da ka tin pareng ki protein rich food da ini jing ice nuret jong ni kirmen ba nang nes mat penyadon baro ka jing bit jing biang bat ka jing kwet jing kia publish bon itu Meghalaya jangan ai boleh tolong Meghalaya kadon gaji ai amlong na alas sekali